Ka khubor kaba sngewtha mula khyndiat, ha kaba ka United Emirates ka la rung tuh ha ka thma jong ka US bad Israel pyrshah ïa ka Iran. Ki paralok kiba ju peit barabor ïa ki video na u Hynñiewtrep Channel, ki bym pat subscribe, sngewbha ban subscribe noh na ka bynta ki jingtip kiba kham bun shaphang ki thma jong ka pyrthei. Kawei ka kot khubor kaba kyrteng The Wall Street Journal ka la ïathuh ba ka United Emirates ka la rung tuh sha ka thma Middle East bad ka la pynlong ïa ka jinghiar thma ïa ka ri Iran ha u bnai ba la dep. Bad kane ka la pynlong ïa ka UAE kum kawei ka ri kaba la ïashim bynta ha ka thma bad ka US. Ka khubor ka ïathuh ba ka UAE ka la hiar thma ïa ka jaka pynkhuid umphniang jong ka Iran kaba don ha Lavan Island ha u bnai April, ha ka por ba u Donald Trump u pynlong ïa ka jingpynsangeh thma. Bad ka ri US ka la pdiang sngewbha pynban ïa kine ki jinghiar thma na ka UAE. Katkum ka thymmei khubor ka ïathuh ba ka Washington kam shym la kheiñ sniew namar ba ka jingpynsangeh thma ha kato ka por kam pat long kaba skhem. Khublei shibun paralok, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video. Lada phi don kano kano ka jingsngew bad kano kano ka jingai jingmut halor ki video ki jong nga, sngewbha sa comment bad ïathuh ïa kaei kaba phi sngew.